Iro itrai, shek yepi parlok ba ien baro, iro itrai, bat ka ngai ko blei pi we ha ketemu Jisu, unong pen im jongi. Bat ngadas ngo itrai do kata-kata ba penlong yenga, bangan yo awan biang sa chisin, ban yo ban syakri ban dua ini ka banta jompi. Bat kadai ka kabu, bat kadai ka lat yengi ban yo ban pa syo trai man ka klip mat, kam dai man ka sing balang. Handai kadai ka do nut ka bawat yo trai, kam dai ka singi balang, kam dai ka singi sande, kam dai ka no ka singi. Hari ka jinga dai ka bashisha ka bo trai ka dai man ka klip mat, man ka minute, man ka second. Abang puli ka ketien ka jong trai, Matayas kalau nama kan riu ka dekot ka ba kan riu u Petras wang ba. Melong u Khrist U Blei U im. Ka kata ado kata kata ya ka jingmu jemput kat janga ka kata ka do nut ka janga bat nga ngayo I ka jing krau ka jong blei haki gini ki kentien ke ba u Petras uang melong u Khrist U Blei U im ka nungut ngis ngau thu ikan ne ka nungut ngis ngau thu ikan ne ka ketien ka ba u Petras u keren ne ka ketien ka nungut ngi da syampang ikan ne nengi hun tambang ngi dan ka balang ngi hun tambang ngi dai kinong kit ni ka ya ka kam ko jong tra ngi hun namar baki kemi ko pa jing ki temen basan ki ramba balang ki pastor ngi den ka yeng ka sam ki ba de ka kam secretary ki ba de ka kam ki ba kit kya ka kam balang la ban dai ki kemi ko pa jing pi ki men para jing pi ki la ban dai mano handrai kanongot ngi das ngotu ya ka jing ko dor jene ka ktien melong u Melong u Khrist U Blei U im. Kamut ka jing don ka jong utrai ka penlong bangin slur ka penlong bangin light luit ka penlong yangi bangin sngotu ba ka jing pen kya ka de ka jongi ka jing pelat ka de ka jongi bat ka jing light ni ki ake ka bashir kai ka basniu ka de hak ka jongi bat kanum la ban kata yangi kanum la ban pen sniu yangi kanum la ban pen jot yangi kanum la ban ring merau yangi ngidan apo ka ketien ka jong utrai ngidan hapo ka jing alam ka jong utrai udai u Khrist U Blei U im kanongot ngibu gani ka jing keliman ka kleman man ka singi ngin ong yu trai me de U Blei jonga U im jonga nganum syepte nganum artatien me de U Blei badan ka jing im ka jing kermen tanggini ki kentien ngan yalami ngi baro ane ka po sa ka jing duai ko pa jingi bahab neng ha katang Jisu ngawan sa sisien ko trai ane ka portap inga da ka snam jume ka inga sam janga baro ka wei ko pa ngan duai akan ka por akan ka klemat ko trai ningkong do ngaduai ka jingpin khia ko trai kanu ka jingpin khia baki don kam akan ka por ko pa nga syakri ya ka jingpin khia ka jongme ko trai ka badai ka jingmun jingpur khat ka jongki ka badai ko trai ki dukhat met ka jongki haki do jam ki jongki ko pa haka snam ka jongki ko trai haki shiing ki jongki ko trai haka jabing ka jongki ko Jisu ko pa haki sel ki ba per ki badana ka met nga duwai ka jingpin khia hakerteng jong Jisu kane ka por pediang kane ka por ka jingpin khia hakerteng Jisu pediang kane ka por ka jingpin khia hakerteng Jisu kala bandai ka no ka jing shitom bukti da ka jinget kane ka por bat pediang kane ka por ka jingpin khia hakerteng jong Jisu pediang kane ka por ka jingpin khia hakerteng Jisu hakerteng Jisu pediang kumne ka jingpin khia try nga syakri nga por ka jingpin khia ko pa nga syakri ka jingpin khia ko try ka nga por ko try nga syakri ka jingpin khia ka nga por hakerteng Jisu pediang kumne ka jingpin khia pediang kumne ka jingpin khia ka ktien jeme ko try ko ong melapa ka ktien bala pen khia kita ki banget ko try Jisu ko pa mi de U Blei U im U shisha ko try nga duai ka nga por kano ka jing kano ka por kano ka jing lingki ka bade ka kot ka khia ka jinglingki ka bade ka yo ka kot ka jinglingki ka bade ka kam ka jam ka jinglingki ka bade ka jingsuk ka ying ka sem ka jinglingki akan no ka bentabu baman ulet don borban penjat pensniu hakerteng Jisu nga keren ni ka jinglingki hakerteng Jisu kan kenreana kumni hakerteng Jisu ane ka por nga syakri badan kam
Kibla slam ba kimpat yokur kila duai upkerman kene kedeka klimat kene kedeka sngi kedeka snam kedeka ayam ba utrai uangan pleno e kapala kun jampi ba utrai uangan kurkuno ipi pediang ne kapor ka jingkurku hau kurim bar haka kurim pediang kumne ka jingpen ke atung jisu bala slam ba kibam ji okun bar kibadang shi yashong kurim kiba pat yokun ki expect ikun agar tang jisu pediang kumne kajing saiso hakerteng Jisu kibadan kam ka jam ngapen bana ya ki kamba hakerteng Jisu ngapen bana ki kamba hakerteng Jisu kene kapor pediang ne kapor ka kam ka jam de biang ka jingsu ka hingka sam kajing pelat haka yang kasama na kapor nga duai nga syakri kan no gano kajing sele bomde kajing sharing merau kan no kajing kenyajing kan no kajing tim kajing tang kan no kajing aik suit kan no kajing le mentor agar tengu jisu nga kediano ikene tang na kading jameko pa banga krene ka snam ka jameko wei pe ka long yeng haka jing perkat kajing im kajing ki ko trai ngai ngu ngasngu me sai sien ki banget si sai kajing pen kya ba ki bukti kinget ko try kin pediang ke jimpen kya hakar tengu jisu ngarwangi pan amen but amen uto utrang da kurku si chai pi kana kapor but ngap gini ka jindwai man kapor ngap ka fin comments ang katu ka comment section ong amen try nget ngap pediang abangi yakut lang ka tin jom le kong kadan gabor abangi yakut lang ngin pai sho try ngin pentip sho try but ngandum kwa ban pen kut kumne ngau kwa pen but ka ne ka wei ka jindwai ka boko dor ba don na tang japi pil jindwai tang ni jindwai nai duai sho ki ba pa jindwai ngau kwa pen but ka ne ka jindwai ong jisu map yanga ya ki pop jonga baro sat khu yanga da ka snam jame nga pediang yame unong pen im kamen sim jonga kamet jonga utrai ka jing im jonga na do menta ka sngi nga dei jome trai bat me dei jonga ko jisu melong trai ka jing im jonga pendap inga domun sim ko jome hakertengu jisu amen sa phone ni number ka bide ba ka jing duai ka jing sulong ya ban duai ban chakri pi phone wanum le ran wanum sngo ka no ka jing sngo ni dan hang ne ban chakri khnang pi ni le khnang ka ne ki boro ban yo ban banyak duai rangkat ba pi ban kit lang ka long kwar lang ngim la ban kit ka jing kit ka ba khya ring ngin kit lama ka jing duai ngin wan chakmat jong utrai ngin wan ajan jong utrai lama ki umat jongi lama ka jing yam lama ka jing duai lama ka jing terpat ka jongi hawa ka ktin jong blai kong habangi duai blai un sha skor kong habangi duai kan sha skor habangi duai blai un sha skor hawa ke bangi duai blai un sha skor ka jing duai ka jongi bat habangi nget ka pen so bhai utrai pat ke bangi le kan pen so bhai utrai bangi le na ka banta jong utrai ublen kurkui pi wei to a comment section sa sisen fi pin comment sang tu phone again number ngini ban check rin tan pi ublen kurkui pi para tang jisu amen